Kinong ilam kahanyau terap Youth Council Ribhoi Sepngi, haka khatway terik uluber, kilalik ya kendo ya kementeri ketanat kakwat kakya, kakong amprin lingdo, ha circuit house nongpo, ban pensngau halor kejingkwa kipat ba kathan jirang blok, ban kentiu kerdan no ya ka umsong sub center, sya ka umsong PHC. Hadin kejingnya kendo bat kementeri kakwat kakya, uba RC thank you President, uloong kejingkwa jung kipat ba nong syong shnong jung ketiga than ban kentiu kerdan no ya ka health sub center, namar ka umsong sub center kadi ka jaka ajing sumar ke belaslam, bat ka ajing sumar palat igi khatsan teli kishnong. Banyo igi jing sumar ki bakhambha ki pai ba ki shem jing e namar ki hab ban net ka PHC ka ba jingai palat khat new kilometer na kani ka jaka. Kum kanyo trap Youth Council jong ka Ribhoi Sepngi mantag si Yuan ban kedu ya minister in charge jong ka tara ka koi kakya ai Dr. Amprin langdo hangne po office dia po ni po circuit house po no po kajungan jungi no lang jungi kum ka seng habre bat ka jingkwa jong ki babun balang ka jingkwa jong ki babun ki pai nong susnong ki bahap apo jong ka jirang blok khamtam e gitu ki area ka ba ka umsong sub sentar kadon ka ba cover kum ba smoothly kisnong hagti ka jaka ba kadon ka population ka jindon briu kalong sanajar drus pa ndriu punyo ngut haba khenni ki kinthe bat senrang ya ka jingkwa jong babun balang rengkat bat ki rangba snong ki nong yalam snong hagti ka jaka ngikwa ba kandon no ka jing upgrade ka jingkiu jingpen kentiu kerdan no ya ka umsong sentar saka umsong PHC kata ka jingkwa jungi balengi kwa kata kalong bagane ka umsong sentar kala syakri las lembha habari bat ki dayanu jor bat ki wei ke sub sentar marla sangi kana usnam ciajar khandai spa prapo lai de kumta na lang jingi kum gasang nyotra Youth Council jong kri boy sam yim tang singi wan magdu yem na saran chat ban kerpat si ban ngasukwa pen pau hagre kapor kum ta kamri chu usin ka banikong ban lang jingi kum gasang rekat bat ki no yalam snong ka snong umsong rekat bat ka western ribhoy derbaru ya kene gila move home minister iba ha ka government ka badap bat kata kalong hadu arajar ka pra barkali dari juan jungi no yang seng ban penken mau biang saisin ya ini minister in charge jungi menta ban kentiu kedan no ya ke umsong sesentar syaga primary health center kada ke jingkwa ke jungi bat hadin ke jingkren ke baslam naglang jungi kum keseng rekat bat i minister in charge naglang jungi ila kular rakbat jungi kum keseng ka ong bai ya gene kam ila pen pau banodu arajar kartai la yo igene kam ban upgradation no igene ka umsong sub center ban naglang jungi ila ong hangi ba in session kiai igene kam bat kremen baralang jungi in sele ebun kam bakatangi community ba ka umsong sub center kan yo no ya ka primary health center kata ada gijing community na lang jong ngikum kasang rekat baki bubun balang ki bahap ketika umsong sub center